Shubor nakaslem jong unongsan hima. Try me long, ubah crown, halor baro. Try ngawan, ban ay nguya kerteng bakut jong me. Sloya jingkot jonga. Kublai pi ki paralok parajor baro sasisin nga padiang sungubhay pi siya ka program ki sao ayom ki por di paralok kumba pilijui ha ki program ki beladem ha kabangina wanra asya pi nakaliang jong nongsan hima ula wanra asya pi ya ki breu ki balong ki bakongsan bat ki balong ro ka jo ka por ki reu champang ki balaya sam bat ni ya ki jing champang bat ka jing ya lenti ki jongki bat menta ka kenti pada ni don ya iwei na isamla i bangala ban ong ibalong ru inong ruai iba trim hapo gani ke jela jong ibat ibala pau baru ngatrai sisin mga ong ni ke kerteng jong i ngatrai parlok pi baro pinken mau ya ka sur ya ka dur bat ru ki jing ruai jong i bat ita idei ikong kintiulin de hagani ka por parlok menta ka kentingin yo banyak keren bat ikong kintiulin de parlok hagani ka por kumbaga jo ong ka por klem de penslam de alino berpensngo hapring jong i ya ke jing ya lenti jong i hakabede bat karwai ka sio bat katem ko put Bahkan ni kapor nga don lang bat ikong kintiulin mau penyang ko mangala ongi pi menni ti ya ka bentak barang sa ha ka bede ba jing pen itu ngan IT ha ikong kintiu ban pen itu ha pedeng jongi ha ka ni kapor ti kendiat ha ka ni kapor kong kintiu nengkong aku ban penyang sobhai pi jing ni ka program jongi ki sao em kipor bat ka jingkeli ka ban nengkong aku ban bu bam ngaku ba pen itu ya ladi bat ya ka jingya lenti ke jong pi ha ka kamruai nang ta pede ka ni ka snong ka ba pi shong bisa kadai hai bat ki khot kumnu ya kan ni mo Kublai pi baro ga kerteng jonga kalong kintiulin mau pnyang bat ngasong ngasa ha mau tunum ribhoi district nongpo bat kani ka dong ga banga ngasong ngasa ka de halum dingjri ka bahap ha mau tunum ti ningkong nga aingu yo blai u ba lala bandoreng kat lang bat ngahadu kan ka klip mat ba menta banga long briu man briu hadu kat ni ka de ka jing doreng kat lang ka jong blai ki rengkat ki jing kerku ki jong u te ngalsdang ban rai na du banga dat news nam karta nasdang ru bantem hakarta ka bakhat ar kumtahi ka jing sedang chunga kalong na ying mani ru kumjo ningkong te ka de na ying mani ya practice hi haying ru nang ta haskul kidon bat kiwe ki platform tu pila jupoi perkhat balam makani ka sur ka ba pi don ngatharai ki perlok jongi ki ba ju strat bahaban sngap ki jing ruai jong pi ki lai thu ba ya pi bat ndei tang ki perlok ru henrei ha ka jelahi barok ka wei ki lai thu ya pi bat pila long pa ba te ha tu pila jupoi perkhat ba pin long kata ka samla ka ban pa ha po ka jela lam bagi jing ruai jong pi pila jupoi perkhat ya kan ni em kine barok te ngangit ba ki de ki jing lam ba start ki jong blai ngampoi perkhat bangan long hadu kat ni namar da ka jing ruai ki jing tho jing ruai ki jonga bangan ki jing ruai ki jonga kin pau bangan ya poi ban ya ruai rengkat lang bat ki wei de ki parlok nong ruai te ngampoi perkhat reng shu ai ngu yu blai ki ni ki jing kerku barok ta khule shibon ani stanat mo namar ba ke ba pi ya lenti ka jing im pi bo be chwaru blai ha khmat bat kalong ke ba kum ki breng ide ban kan mau ya kata mo ti ngakwa ban kelipat ba hatu kani kade ka kam ka ba pi la ang not na ru dang rit ni kade ka ba pi shu dang ba pi lap dang meno ni dang sulap shen ni nadu dang rit tengah doni ki wei ki jing ang not pat ngampoi perkhat pa ngalong kumni menta ba ngalong nong ruai ba ki jing ruai jong akin pau ki don ki wei ki jing ang not ki kam ki jonga but ngashim ru ba kanik ka kam ruai ka de ke kalong kum ka jing sngut tenat ki jonga nga sngut tenat ban ruai ka pen kemen yang nga bangar ruai te hakiwi ki kam te nga ang not de ki wei ki bangan long ngakwa bangan yo de ki weekend ki kam dir kin da kan ke bangan ruai you are my sunshine my only sunshine you make me happy when the skies are gray you'll never know dear how much I love you please
don't take my sunshine away. Dia tu ingin kendiat sepangka lenti ke pipi ya shanuri pila juan ruai ni kerensan ki bahe bat ka ika kerensan ka bahe ke pipi la juan ruai lada kalong hapo jelani sabar jong ke jelani Tanengkong tingas dang na yung mani nang ta haskul hadin kata kidon ki competitions ki ba kirensan ki ba ngile shni sha ribhoi hi te hadin kata dang alai sa shlong te ngayok ban le ikani ga Meghalaya's Got Talent tinggal ngala poish ka final but ngadai we ni ki finalist jong ga Meghalaya's Got Talent arajar khat phra ti hadin kata ngadon ru ki choirs ngajon ru choir ngilet rai keleng ki choir hang ni haslong nang ta ngadon ru ki band manshwa ki de ki country band ting ngilet rai keleng kum ka Cherry Blossom festivals nang ta kidon ki weddings ru ngilet bon hi kita ki festivals hi ki balong ha kani ka jala chungi shlong. You'll have a bad times and he'll have a good times doing things that you don't understand. Pinalor kan ka kamruai pidang don pada di ki kam ki ba phile ni hatu phila perkhat ban pelek jingmut ba jah kan ka kamruai baro ningila ban ong kita ki full time musician kum ki ong aktin pareng mo ban shu khumilin ti be tang dan ni ka kamruai te kamlong ka bala ngadi ban don hi kata ka we de ka kam ka ba gala ban le full time ke namar music ngam la ban ai full time ka music namar ba ngas ngotho ba da ka music ngam la hi ban kershan ni la de hadin la shali siru te ya mentang nga dang dep ki jing pule tang ha graduation but nga dang don shu ki jing angnut ki jongan man pendep shu ki we ru ki jing pule besides ka singing tenga don ru ki nga sing shailet hi kai like hikai school ki don hi ting ai chayo officiate ki khat yarap ki no hikai kum to nga shailet te ya menta tenga kwa hi ban pendep ki jing pule bangan yo kamru te ka music ru kan ya tingkat ki kam ki jonga ti ha ka bai de bat kan ka ruai ka sio mo ka ba pp don menta ti phila pendep ya ki jing puli hak bai de bat kan ka ruai ka sio ni pi ka de ka sap ka bau ble la ai pi na do dang rit ni bat hatu phila ju lai ai jing hikai ki wai pat ban sam ya kan ka sap ka ba pp don menshua ngala let pule ki tonic sulfa ngala ada padu ki term 3 tengah klem pendap show nomor bagi dan ki daw ki bam la pan kian te hadin kata nga klem let show ring nga continue bet ki vocal exercise nga le hayeng nang tanga pet ni ki YouTubes nga pet ki vocal exercise but kum juru nga de ki wan ki no ki khna ne ki parlok ki bawan ban phai rap ban phai kai jing roi ban le ki ne ki tai nga ria rap ki I bet she's beautiful, that girl he talks about, and she got everything and I have to live without. True talks to me. So tunat namar ba pp long ibreu iba kloi ban kene are kita kila jing rap kam tam ya ki badon kam ni kila jing rap mo ti ngatharai bon na pedeng jongi ngan keren show ya la diru namar ngalaju i ki video jong pi ki ba bun ti ki parlok jong iru ngatara ki ihi kita ki ju ki banga ngai i katu ka ba pi yo ya ka benta ban ruai bat ki pareng kumno pi poi ya ruai lang bat kitu namar ba ya katu ka kin hon ladangam bakla menshwa ki ai kerteng the Moffats ti menta pade ki la ai kerteng no the music traveler dei ti batai ngi khandiat ha ka bai de bat ka jing ya kendu jong pi bat kitu ki bre ki bana sabar jong ka ri la ban ong bat ka jing yo lat ka jong pi ban ruai namar ba ngala ban ong ba hapo ka jela jong i tharai 4 judon ayo ban ruai officially lani ban ya ruai lang ha ka we ka project bat ki pareng mo ti batai ngi khandiat sapang ka to ka jing yo jong pi kani ka long ke aka ba kalat ka ba bleyu la plilanti nga habang yo lat ban ya ruai lang bat ki ningkong ha Instagram de lang ba ka Instagram banga yo ban ya ruai lang bat ki nga text nga chat page na marbarbor nga shu smutanat bet ban ngap ki jing ruai ki jong ki long ki ba smutanat ki long ki ba jajai nang ta nga ju smutanat te ha ko singi nga text nga let ha ki inbox ki jong ki nga message te ki reply
te tharai ki la page ka page ka jonga banga ruai te ki send ni ko poster ki poster ki ong ba ki kwa nong ruai na keleng ke perthai ban ni collaborate bat ki music travel love te ki ong yang ban send ke video ka raw video jonga ka bam day balik da ki auto tune ban le studio ban shoot kum tu ki ong bet ban le bet tang ka raw banga syura bet tang gitar live bet kum ni te ngala record ha ka phone te ngasan ya ki te nang tu ki jet kenya nga bang long iway ban ya roi lang bat ki kenya kata ka music videos ke jongki ban le cover lang bat ki te nga ingu yo play ba ke ka banga thrang ka long ka kala long kala urlong ken te nga ingu yo play ba nga kwa ba ban collaborate bat ki ban ya roi lang bat ki te nga ingu yo play bang la yo ken hakatu ka por bang ya roi rengkat lang bat ki te kalong ke ka basngo tenat. Imagine no possessions. Ti kumbang ilayo imo ba ki babun ki brew ki pasabar jong kari ki sutunat banwan sapo gani ke jelami kali ya jongi ti hatu ka don mo kata ka kalat ka ba kitu ki parlok jong pi ki bangla ban ong kinwan shani sapo mi kali ya ban ya ruai lang ne ban pen song shit ya kini ki kun samla bat ki pat ba jong kejela kasngutenat bahmo kata ban ong yaki ban yawan shane ban ya shibentalang ban kinwan ban penya shongshit kiru kisngo kibun kitor jongki man kasngi kishulet pet ki let keleng ki let rai keleng te try ka schedule jongki ro kam kalong tight te kimla kin ban fix ya kata ki exact date ban yawan yo ngin su khamil ti gen yo la si sin gasngi yo kumno ki ban poima ta sngutana ani ko gantio na marba ki ba pipil ya sam ngatharai bon na pedeng jongi ki parlong ngi shu i tangi ki jing roi jong pi bat ya ka ka ba pipil en re ya ka daw tan rai pedeng ngim tip en re lingba ka ni ka jing ya kren jongi ka ni ka por kala ban long pedeng ka jing mentoi ki pat pa ki ba pe ki ni ka video ni ka por ban phai bang shadia ngakwa ban bu ka jing keliba hatu pi la judon ki kinja school ki ba pi ajing hikaya ka bade bat ka roi ka sio ni kadu mentangam dan nre ka taru ka de ka wei banga angnut ban aji hikai lam yikiwei kumbanga ngarwai ngakwa baki wei ken la ban ya chaprang kinu ki khna lan kinu ki brew ki badan ni kasap ngakwa ban hikai ki ngakwa ban aji hikai yaki kumbanga ngalong kumbanga yo ji hikai na wei ngaru ngakwa ban aji hikai lang yaki te kata ban sing school ne ban bu ka school aji hikai lamenta ban rwai ngakwa e tang ba kalong ke ka ba hi ban le tang ba ngashu panbon oblei hakoi ka sngi bangan yo kenya kata tong kit bok kit riang tharai ki parlok jong giru kin kit bok kit riang ya phi ba kita ki jing thumu ki jing ango jong phi kin orlong la ma ka jing yarap bat ka jing penya jong boleh na jerong ma Jolene, I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, please don't take him just because you can. ti ha ka ni ka por pedeng akwa ban bu skoi ka jing keli ka ba ya dei bat ki jing ruai jong phi na mar phila penmi ya shibon tali ki jing ruai ti na pedeng jong ki ni ki jing ruai jong phi hatu ka don ni am ka wei ni ki jing ruai ka ba phi da sngut nat tam hadu ka ta ni ka ba phin ong ba kan i ka de ka wei na ki banga da sngut nat shisha ha bang ruai hatu ki don gom kita ka don ko ke jingrai ka bangala tho bangala le rengkat lang bat di Brian ka de ka jingrai nong rap te ka de ka jingrai ka bangala tho nudu mensiam marba nga I bon ki jingrai menta ki David Shapang ki love song Shapang ki jing it te nga kwa ken ban tho Shapang ki nong rap ru te di Brian singai ong ai jingmut ba in tho Shapang nong rap te ngala tho ka tu ka jingrai te kalong ro ko basngo tanat artat ba ka de jingrai ka ba long country te nga jisngo tanat bhai ki jingrai country ban rai country te ngi lapan wandur ya ka jingrai nong rap kum ka khasi country song te ka jingrai nong rap ka de ka wei ka jingrai ka banga sngo tanat e ban rai ban tho ka de ka wei ka jingrai ka banga la tho pharu Uhaban sha naslab nismi laki kambang trei like baleno kadon ka or kadon ka thong la de habin thakwa ni la de halom tong ilaya keren namar ba nusngut tenat
ba pi don ya kasap ban tho pi don ya kasap ban tem bat ka ba kong san kalong ka pi don yo rendang bas yang bat babang bat yang ha ka ban ruai tingila ya kren meni shibun ki e mo ti klem ka jing kershan klem ka jing yalam na ying ila ban ong mo ti ki kita ki sap ki phong ki jongi bat ki jing trang jing ang not kim julong ki ba ya rang ti ni kim long ki ba orlong ti ngakwa ban bu ka jing keli pada ba ha ka bai de bat ki kimi ki pa na nakaliang kayeng kasem ki ai ba ka jing kershan jong pi ha ka bede ba ni karwai ka siyo bat ka tem ka put jong pi Nga ay ngo yu beli bang ayo iki bahing basam ki bekershan yang nga nadu bang adang red haba kilo yo iya nga bang arwai nga sungo tenat ban ruai ban tem ban thok jerai ki ai men sim yang nga ki ong let pule music class let pule kan let pule ka keyboard ka guitars tang ba ka guitars nga nang hi hayeng rengkat pa di men te iru iju kershan bhai nga men shwai ngo ai penhikai ru yang aban rai man sha ban rai kumni isai pendam lut sur gi jerai gi bangas ngo tenat isai penhikai ban rai kum juru hayeng ya ingi yarwai ime ipa ki men ni sha yarwai ni sha yatam te kalong ke jing sedang ga dena yeng bat ngai ngu ru yu blei ba ngayo iki bahing basam ki bekershan bhai nga wadang alet sya iru kilet penbot dang alet recording su kilet bot dang alet dry wad la jengai kat nu ru wadang ngihap ban ya submit da ke jing kershan ka jongki kalong abang am la syu ben batai ken ngalong asngo wo syai ka jing kershan ka jongki kalong haduk atap ba pin kiu sakmat kadehi ba pinang poi sakliar jong kita kilum namar balai ba phila don lepai kata katenrai ni ka ba pi ong nado na ying ru kila men sim kila kershan hadu kata mo ti barabor hi habayo ya kajing kershan na ying na sem ngi kum ki breu ngi sha poi sha kathong mo ti nga kermen ba kani kajing kershan jong ki me ki pa bat ba ying sem jong pi kanom kut tang steng kan yai piteng bet ki por bat ma phiru pinang ya kir sha phrang ha kajing imba mal kasngi ti ha ka bai dei pat bat ka weni ki benta ka bangi kum ki breu ngi sha ya lenti kata ka de kajing mo ti hakajing ya lenti jong pi pada kami nong ruai ni nong tem ka jing ka ba pi kan do na do bas dang bar hadu ka klimat ka ba menta ki jing te kilong ki babuan bangam la syu banjer handre ngan syum kat tukat ni ki jing ki bangama de klenti ya ki jonga kum inong ruai don ki por ki banga ngahapan ya kejat ban let wat dia kata ke promotions nang to namar bangala ngobang plat ban ruai por banga sa shlong las ngobang plat ban rai te hasilong atip baka de ka we ga jaga ka ba kinong rai na kendong ru ki kiu te namar bakidon ki studio skidon ki news na ka kum ka Red FM ki ba promote te menshwa ngakwa bhaban po Red FM ngakwa bhabakin promote na Red FM te ga jinge lenti jo ngaban po Red FM ru kalong ka ba jenjar ba ngakali na shine stai ru ki ong tip ka Red FM ngam don contact si te idan ni perlok jongai Anderson itar ibdei berai te yalam yang akin menshwa ngasayat banlen wan di Red FM ru ngajuyat kejat bet ngayat kejat nadu na jiau sha shailum kra kita ro ki jing jenjan ki jing ki barit ki bang ngamat kum inong rai ngalet yuat te don ro ki we ki jing ki bang ngamat kalong bhai ngam menshwa ba ngan concentrate ka kat ni ka ngan concentrate ka kat ni ka music na ting ru porbang ale ke ni ka music artat ngalet pulih haslong jong ka music tonic sulfa ngam la syu ban ya be por ngalet classmates ngi jan mit ngalet tonic sulfa nang tangalet band practice hadin choir practice ting ngam don por syu ban bam ru tiki long ki ba ki jinget lenti ki jonga long ngahapan bangan long kumni mentar ngan hap ya langba ki jing ken te ki bon bha ki jing ro ki jing kum hakalenti bangan long kumni ro ki jing kran ki jing kan tho ni ki bru ro kam dei ka ba kai te ngas ngoram te teng ngas ngoram bagi bru ki kran nga ba long kumni so tenat kum ta tang ba ngampet ngap repat ngayat bet kita ki long ki jing ba teng ru kijing bisni ki wan pi nga teng ru ngaduk te gi perlok habang awat ye ke bang ba pihak ban pendam ngaduk ka ba puli nang ta pade pi puli ru ka music bede ba tonic sulfa
pidon ya ke kin hun tem ka ba pihak banya be ya ka por ban hikai jing ruai nang ta pade pidon pade sia ka wei pade ka kin hun ka ba de ka kuai pihak ban pendem ti hatu kini ki baro pim sngo ba kini ki jing ye kendu jong pi ki jing bat ki jing ya linti jong pi hatu pim sngo ba ting ki penduk men sia me pi ka syai don gum kata ka kep ka ba pi pilak kwa ban no gini steng namar bala pun kam sama palat namar bala pimla so ban ya be ya kapor mana man bakal long kim palan ting ki wan hi kitu gi jing mo jing perkhat ba nganam kwa shu kam tam ban pule ngong ni ngala thaj ban pule ngakwa ban concentrate be tangi ko kata ka dig music ndrai em jing pule ta ka dig jing pule hi ngahap ban pendap ke jing pule ka music ya pin ka jong hi namar ba dan kami ke jing pule dadi ba ngam pendap gi jing pule ru danga pau kan do ru kam mentoi kin bangam dan ke jing pule ngam dan kerdan te wala ngapau ru kibiru kin pet po ba shu pas tang 12 ni 10 ne ndai ngakwa ban pendap ki jing pule gi jonga ting ngasngo kwa hi banganam kwa shu ban pule ru ting ngam kwa ra ban pule tonic sulfa ru hena hot ka tonic sulfa te kalong kawei bangala drop ru ka de ki don hi ki daw te nang ta ya ka ban ru ngala I no nang ta kwa ye tingila adap ngila kut no ka term te ki don hi kita ka mensiam ka jingdu mensiam ting ki wan hi kita ki jingdu mensiam kan kham tam ki ka jingdu mensiam ka bak wan bha ka de ba ha ba phi asngo ba ki biru ki kran shphang jong phi da ki kran ke shphang jong phi ka ba phim sngo tanat em ban pediang ya ka ke bagi kran ka wei ka de kata ka ba pendu men siam bha ong ni ngam ruai syu ngala thaj bagi biru ki kran pelat yang abang lek kam taru umlong lek kam tangam la tan penhun ki ladin penhun ki biru ne kalau kam ta te tang ba ha kenang tu pade de na ka jingkran jong ki biru ne na ki nu ki jing e ki bangai len tiem ngalong khlan ngam ngong kawan be kamen siam ngan om ai lat wala ki jing e ki wan ngan ra ding khong ki ding pen kyang ki bawan kan ki wan ker ha ka chim ka jonga te de na ki tu ki jing e ki jing e le ha ka chim ka jonga ki ba ngayat lang ba ki ba pen long khlan bat ki ba la ban pen wan ra yang hadu bangan poi shkan dik khadu ko bang ko ban bo happy hang ni ka por bakat kum ka jing I ba ka jing lap jong pi kum ko ni ki nong ruai ni ka nong tho jing ruai kumno ki nong ruai ki nong tam jong I hapo ka ni ki jela ki sha treat ni ngala ban ong ba hak bede bat ka jing seo hak bede ba ka jing yolat ban ruai haki platform ni kiran san ba pher hatu lengba ka jing I jong phi namar ba phi la yo ya kiran san ban ruai lang bat ki phareng te ka e jing pher ka ba phi I hapdeng ki musician hapo ka jela jong I bat ki musician ki ba sabar jong kari dina kata ka daw ba ngaru ngambu re ka music ba ka de ka way ka kam ka ba krishan bhayanga hoi ka music ka krishan bhayanga ngam ong re ba ka krishan nga handre ka krishan bhayanga dina kata ka daw banga ong banga de bandan dai way de ikam iban krishan shushu kanya nga haka laway ka jonga haka laway jong ki banwan ru ken ngam ben ba ka shlong kalong kom tan ni ka jaka jongi kalong ka kom tam di re banga ben handre bangim kumnongan ong ngim la te wat la ngaru nga janjar itu iba khat ra yang ngaru I janjar ngidon la ka jong ka jing mat ngidon la ka jong ka jing sham ken ba ngam yi ka jing sham jong pi mi ka jing sham ka jong te menta kumba shubu ki khat ra yang te shubu dang adat dor than ru yo le se yaki kala long le se yaki kala rem palat tingin habani adjust ka ta ken te ka jing sha treat chane te ngan ong kumno kat ni bangala long mentang ngam dan I ru ban ong ban kran sniu shpang ke kita ken re dan sngutan nat ken bang ya sngutu ken kita di bang adon kamru ngi sngutan nat ki dan him ki knet kan sa jing imbriu tingim lat mo ki jing yang baklash ni stai te to ya kata te nginom tho re nginom ong ra ba ke de ki basnio handre tengin shim ki kum bade ki jing hikai ken bangin shubu menta da ita ibri khat rayanga imsio te ngala sngu thu nganom rashu nganom tre shu shim ki project song I long kum ki jing hikai ngala sngu thu ngala pule ka jing long ka jong I te to da I don kam teng shu ang bit kum ta mo lang man shu ang persha te kapen mong pi ki bre kum para bre te te kajing pher ta kalong kala pher bhai na mar ki breu sha bar kilong ki bala tiar gitar jong kiro kilong ki bala biang tuma te ki mixing ki mastering si ru kilong ki ba biang te ki breu ru kilong ki bala nang la start
te ngayo bun ki jing hikai na kiru te ki ai jing hikai shibun ki baya dei baya trikam lang bat ki ngakwa ban ong tak kan ko we ki jing pen sngo jong pi ki long shisha ki ki bangi kum ki breng ni don kambha bat ki bangi de ban tip ru ti khoblai shi bon kong kan teo bat ngatharai ba hapo ka jela jong ru ki nong ruai la ni ki nong tem ki nong sna nong tho jing ruai kat manang yat ki sngi ki por ki bana ki snem ki anang keo shu ko mangi le iman tama bat phiru philong i wai ni kita te ngi kum ka jela kum ki khun ka bri uhnya trap hingi dap ka jing song sorong ba ngi yo iki nong ruai ki patrim ki pau bat ki badan syai kata ka sab ban kun o di ki jing ruai ka ba pun melung bat iki nong sengap namar ngi la ya kran duduk ben ya ti ki perlok ki ba pej ya ki video ki kwa ai ban sengap namar balai ba ya ki jing ruai jong pi ka i ki ba pi pila kun o bat pila pen mi ki YouTube channel ki kwa biang ban sengap hang ni live bat ngi ti ngi kerpat di pi ba pin sengop pan ai ka we ki jing ruai nem ta ki perlok jong ki ba pej ya ki video ni ka por ma ti haswa bengin pun kut ngakwa ba pin kren ka ketin snong namar sane ngam tip ka ketin ayu ki kren ka ketin snong namar ta mang shutip ba ka de ka ribhoi ti yo namar ki bhoi ka ketin bhoi ka don jinge pher ngam tip hadok no jan tamba ki don ki bhoi rombong bat kini ki bhoi ki dan snong po tingi ko ba pin kren kum ki kentin ai mensim ya ki para nong snong jong pi nang ta pade bat ya baro ki khun samlah pok kelai oleh si kidon ki bakwa ban long kumapi ki badon ni kata kajing angnot ban long sha ki nong ruai ba ki nong thot jing ruai ki batrim ti khandiat kum ki kentin ai men sim na ka benta ki parlok jong hi ne ka por te kumapi ong mo shani ka ye pher ba ki ktin na shinong tulu ki bhoi nong tulu ki pher ka komkran nong bri te ngawan na ki te ki than ngawan ni ki ningkong hi ga try jongi ki dena nongbri umsaw nongbri te shatei ki apher ka jingkran te nong tulu ru ka ngi deshnong nang tai na jong ipa it ru dena na stai sha nong tulu na ki right nong tulu to kren khandiat to kata ka ketin snong jong pi te nomor ba ngi la sa na du dang rit shane shnong po te ngam kelat re ka ketin ketin lachong na sha na stai sha umsaw nong bri na sha nong tulu na sha maulong ngam kelat re kita tang ba dang ikendu bat ki nganang ban keren dai kendu bat ki nganang ban keren to super khat bai ba ngaro ngadai to nong tulu super khat bai kum ta tam le to ya menta ngan keren sibuk ngan dang keren em kan sa mix bet kan sa mix let's say kan mix lang bat ki nang mar ngisa hang ni kan ni ka bangisa ka di khat arling do ngi hang ni ngi keren ki kiten khat arling do te ngi nadu man shop ade sha type ade ki keren nong bri nong tulu te kitang kita hi kintien bhoi gi banganang namar ba ki bon ste shop bhoi rombong umroi ki apher tapi te kumtai to khandiat to so tuna namar phila bat pai ti nga hakaji sisang ni tho ngai pinga ngam pajutip bagi don bonjat ki kitin bhoi masti betang ka bhoi rombong bhoi nong po ti kajingnya pher pada hakar kom keren jongki ngam te ba nugur kom to manta dengan akwa ba pin sngo khandiat sa phangit ki jak kitin ki baya dei ber ka kitin bhoi te kumno sa chi ong kumno Mori yu kata kan ong kumno ken kumno sa chi ong nang rdo namar ba la mix lang hi ong bachikran te kitin ong tulu bakran hi kitin ong bri bakran hi te kitin khat arlang do bakran hi te sugo bendrani se so tunal to hakabai dei ber kan ka kitin ka ba pi ong ka kan arlang do dai ti mentan pikiran ka kitin kan arlang do menta pe dengan ong i pi ngam mix ben keren ngam nang ben keren bet kumju dangai kendu iki perlok hang ni tengah keren mar e bet chane sha khat arlang do i keren bet mar e kumut dom dan yang bet mar e chano le pi chani do kumta dus hang ni hamam tudom ki keren kumta to se sisian ngan pen kan ma yang itu kejing keliba kum ki kentin ai men se mat ki jing kermen na ka benta ki perlok jongi ki bapak ye ka video ka e ka ba pipi don ban pasat ha pen jongi ka ni ka por ba ka e ka ba pipi don ban pusngo ha ka ni ka por ba kinam dai ban do jing kermen la ni ban e ka no ka kam ka ba ki le steng la ka dai ha ka kam ruai ni ka kam tem kam put ni ha ka no ka kam ka ba ki don khendiat kentin ai jing kermen pi ai da ka tin boy pi ai da tin khasir ka biang ba da filale le ban khle kanang kam stunat shu namar bagi parlok jongi kinang kin yo ya kajing hikai na ka tin boy na piti ta ku boleh cubun kita jing kerlipi
te hakan ni kapor barok ki ba mak hakan ni ka video kwa ngaban ai men sim ba kino ki ba esap kino ki ba kata len chong phi hakan no ka benta ba cheirachi kan randin de ban dadeh ka ruai ba chechi ruai bet dadeh ka ba chat ba chechi chat bet dadeh ka no ka kamba ai men sim ngai barok ba de ban poi pi ka thong kino ki brio ki ba don hi ka men sim ka ban angnut ban posh ka thong ai men sim mi pi ba wat laki jing ki wan ha ka jing im ka jong pi phim de ban kan ran den re ba de pin ya shakmat wat laki jing ki wan shim ki ba ki de ki jing hi kai hoi kum ha jing im brio ngi mat chibon ki jing ya le ha ka jing im ka jong hi hendrei ai ba kita ki long tang ki ba pen long khlan ni pi ba pin posh ka thong ti tang ki ni ki kentien nga ai men sim mi pi baro ba phim de ban ai la ki jing kin wan ban pen liam no ye phi na ka nu ka jing ang nut ka jong phi ka ba phi dan ha ka jing ka jong phi henre de kita ki jing phi de ban yale ban ya kyo ban pule ye kita ki ba phi sham ha ka jing ka jong phi ba kin long kita ki steps ne ki kendon ki kerdan ki mau kendon ki ba phin kyo ba phin poish ka thongจะคุบเลยชีบนของกันเตียวอันนี้กจริงอยากเรียนแบบพิมันตากะลองชาๆกับกับว่าใส่ซอบัดกับว่านี่นาบน้องก็มาเคยตุสอยำตราบัดเที่ยงแม่กะลองไปทิกกุมตัวหินมารบเลยพิลายาสามบัดงี้กี่บัดงี้กุมกี่ไปบางอีดันบันเต็มนามารบหากจริงชัมพังกุมมาพี่องมันเนบักกับบักกี่ไว้กี่แชมพี่พิมแชมกับบักพี่แชมกี่ไว้กิมเต็มได้ที่กับบักพี่เต็มงิมเต็มไรya kata kajing ya keren jongi pat menta ngila yo pat banyo sngoyi ki ba pi ya lenti ya kajing sham ga jong pi ma desa sisen ko blai shibon bat prolog kini ki de ki jing ya keren ki ba lengkot apa deng jongi nakaliang jong nong san hima bat ikong kenteu desa sisen ni ai ko blai ka por koro jong pi bel pila plat khnang ban pe ya kini ka video bat ru ngangai scam pi pinyo kajing bentoy ka ba lengba ikong kenteu bat kajing ai men sim ka jong ikum ba philai osngo ngangai tharai phiru pinyo ya kata ka jo ka jing ai men sim ka ba ila pasat ha pedeng jong pi hagani ka por sa sisen khoblai sibon parolok be te hagani ka por kumba I penche ila ong nga ban rai ka wi ka jing rai dengan rai ru I ka jing rai ka ba ngas mutenat kata ka de unong rap ka bangala tho te ka wi ka jing rai ka ba ngas mutenat te ta ni rai unong rap dan step la iwat red ura shabri banlet pendep kikang basa hapla la ijaja usong unong rep hanong kindong uhapan sya laslap nisngi laki kambang tre la taleno kadon kaon kadon kathong la de happen thakba nila de halum halente isau samoy the moki uba shaling ka ban boy kathong katep hakiru pomba per uyu kakti uyu kanwe do thank you ipen che pap ban rice go ke jing rai but ngan rai ke jing rai ke ba ngadang spen mission ke berteng blay badan bor ke di ke jing rai niam ti ke di ke jing rai nga tho di ki bang sham ke jing jonga ba watla ngadan hapeng ki jing janjaru blay ino enga te ngapen kraw yu blay lang ba ke ni ke jing rai ke berteng blay badan bor